The Raid Marwet under Hima Mylliem Syiemship will organize a festival locally known as Shad Sohjer from January 17th to 20th at Baridua under Raid Marwet in Ri Bhoi District. Traditional head of Raid Marwet, Ken Syiem, said that different kinds of events and special offerings will be made during the festival, which is organized as thanksgiving to God for blessings post-harvest season. Ngi na ka liang jong ka Raid Marwet, nga kum u syiem jong ka Raid Marwet, lem bad kine ki Sohjer Committee ki dang ba shnong bad hoi. Te man u snem ka don ka jingleh niam ka jong ngi, jingleh niam Sohjer. Te kata ka dei ka jingong ba ngi ai khublei ïa U Blei Mariang. Te ngi leh man ta u snem. Te ngi sdang naduh 17 tarik kan kut haduh 20. Te ha kane ki don bun ki nongwan shim bynta kum ha ka kop ïa shad. Te ha ki rwai ki don kin wan ki nongrwai ki bapher bapher ruh. Te kin don ki dukan kiei kiei. Te nga wer ïa phi baroh ba phin ïa wan lang, ban sakhi lang, ban shim bynta lang ïa kane ka jingïalam jong ngi. And a quick look